Arngut ki kertong MDC, kum ki traishnong na ka umsning constituency, kata uba Rocky Augustine Marwin, na ka Indian National Congress, bat uba Eddie Graffin Kharbani, na ka United Democratic Party, kila terwa lang baro Arngut, siya upat ba, bat jid yaki, kum ki traishnong, kibala khala pun, hapo kishnong jong ka constituency. Habayakran syakilat pathai kubor, hadian bakila pendap, ya ka jing bishar, lani ka scrutiny, ya ki kot kisla jengki, ki layang lang baro Arngut, hakmat ki padba, nong kersyan jengki, bat kum juru, ban penbena, sya ki weipat, baki don ya kate ke juk ke jingtmu, ban syakri. Kata, bagla terwa, sya ki padba, bakin sngobha, banjit, Uway na pedeng jungki ben yo ya ka jingjop. Namar kitib kambha ya ka kasyon upad ba. Baru kipad ba. Kisuk ban kendu yaki lada ki job. Namar kidon man la kasngi hapo uput usam kathan umsning. Ni ngai kublei kinong kersan juga UDP ngai kublei kinong kersan juga kongres juga bedon lang hani ngai kublei baru kilo bedon lang hang ni mo mentah ka sngi ding la deb do ban file kanika sngi ban ka scrutiny kemun la long official candidate mentah ter long ban wi spai bang la de shisha candidate juga UDP hang ni yang lang hoi kumba ngim sung pher mentah ka de kenti ka bang ngi keren nakapor shikapor mentah ngilai don kita ki khun samla kibla dap shenrang pha apo umsning konstituensi ngani keren ni umsning konstituensi naman ngiyeng na po umsning te menta ngi la dei kim de shu ki samla ki bapatre haki imlang salang di samla ki bala juno haki imla salang baro kam dei tang manga baru ki la juno haki imlang salang te menta kan ni genti ni kwa ban pasyat la ni ngi kwa ban kerpan ye kinong thebot jong ko umsning konstituensi balai PMI no ya ki traishnong. Means kong traishnong nomor ublakha po umsning. Nomor ba ngila day kinong umsning na try ngong bro anun ngila kamtip kambha ya kata jing jingshon jong ki pajba nong umsning. Te balai ki ngida don kam ban wanra eta ki brio ki ban nabar ki ba day tan kita ki bala tip ya kata ka umsning konstituensi. Te menta kalong hang ni apa ngabat baru ki ngidi siperlok. Mlalen ngidi na po umsning. Akam namta ke imlang salang juitre lang markel yang juitre lang ti di kata kada mentah di kala poi hapor ke bangin mi ban terwa supaya ba don kam hi umri tong wei henry mentah hapo umsning don Arngut ti balikin ki pai ba no umsning kim ibit se yang i ban ai ya kita ki khon la jong ki para marjan ta ai ki namar ngir ngim de shu ti kita barang duna hang ni pio banjir Arngut tu jit se la ba aruki ne la ba edi ne namar pio don la jong ko hok pe phinia jit yo nu ba kham ibet le nu ba phin pha shwa po district council pi ibet yo baro ki ban pha shwa district council ro pha pi ibet iba edi ru an pha namar bale ngi ngani thu ep hakani ge jingele MBC ke badi ke bas tanat pha manta namar ngim don ke jingya dom ban ngi kwa ikinong kersyan rum dei ban dom pi ha ke nongrem ke ba pidon thep angta jet angta namar ngim kwa ban paj ban pra kani ko umsning konstituensi de kita kadau kum ki brio ki banapo kum ki samla na po umsning ngi kwa baya kani ngin penpau sabar ba habang yele kemut nyele de kijing ie nyem don daw ruem nomor ngini don daw le yu ngini bu daw le yu for election dala dep election ngihap syok lang ngihap don lang nomor ngidi no umsning ngim la lan ngila ngi isi kanu habukut ngihap ya don lang lada ja manu lada ja baru kini lada ja kanu no susi lada ja mangane kanu bai susi na kijing e tapang isyam ngihap pan ya karpat lang tedi imta kan ni ka kenti ngasukwa baik nong kersan di pajba nong sning ngatrai keladei kapor bapini ai lat no yaki kena samla ki blabet labiang na pom sning askwa ban ongkon karpating ta kubli shibun kubli sheja dewan kuto hakani ka no phaiski midap na jing sokmen ga bakrao ha ba kani ga ski ga ba ki scrutiny ya ki papers ki jongi kum ki candidate
kahangni ngidon rangkat bat iba edi mo iwe ni parlok para shlong iba ngini kun lang hakani ka election MDC ka pamanta tingin dat din sukman ba ki ka scrutiny ki papers ka ibar fat ki lalong bianglut tingin lalong fit manta banlek so pat ba mo banlek samadan awang ngini kun ya kani ka election ya wala nang ngidon lang gumi kumsi para nong song shlong ngasoban ong kumni ngasoban terwa ya ki pat ba mo kadong kathan ribhoy kedai ka barius pa lada day ha kino kiliang lada day ha ki marbam mardi lada day ha ka rep karyam lada day ha ka kup kasem ka ribhoy jongi kalong ka barius pa katno tamlay ha ka kam syakri pat ba lada ngidei ha ki nong syakri sarkar lada day ha ki nong ki kam seng bahalang bat kerpang ha ka kam sai himasima kadong ribhoy jongi kedai ka barius pa hangni ha umsning constituency ngadan mga iba edi kum ki khun samlarang ba jong ko umsning tingi wan syakmat ban terwayo pat ba ngidon mangi arngut ki khun dap shenrang ki ban mi syakmat ban kit ban tenrong ya ka kya ka shon jong pat ba tenga so ban kerpat ya ko umsning constituency hangni ngidon arngut ayangi kalat bangin syakri ladam dei ba edi ba roki ladam dei ba roki ru ba edi ni arngut ban syakri kum ki khun samla jong kadong ribhoy wat nam penlek rang ya ke kerteng habangi ong ribhoy ritem kari jonga lumlang ki khun jong pha telingin yang kawe ka kerteng ngin kiu kerdan ru kham shaneng kata kadi ka apil jonga ya ki khun samla jong kadong than ribhoy khamtam ka umsning constituency nadu ki long kemi ki long pa ki khun samla bait ailat yangi ngidon hak hasnda bat phi ban syakri ya kadong bait ka jongi ka umsning constituency bat kadong ribhoy hibro kawe tengah ai ka jingkit bok kedang iba edi ba nginilet sa po upat ba ngini ai la kanya la ka jutang bat ka jingkular ka jongi bat khamtam ya nongrim ka jongi bangin ya khun ya kani election MDC bat haladang upat ba ibet yangi ngintre bah khamba mangi ki badan hasnda hasnong rengkat bat upat ba tengah ai ka jingkit bok iba edi ba mairu inyo ya kamet ka bakot bakya bat kerpang laro upat ba ibet ya iba edi un ai ka jingkersan laro upat ba ibet ya nga un ai ka jingkersan kata di ka jingkit bok ka jonga kani kamde ka jingis tu jingmut tang bangi terwa yu pat ba ngidei ki khun samla ba it jong ni ka dong ba than mo ki bala he la san hang ni nganut ba ong ngidei ki bala ot sok pet ha ka ni ka dong ka than ri bhoi ba it ki jongi te kumbang ong ka ri bhoi kam kerdu ngiru ngilala ban kit ban ba e ka lengkor na ka menta ka jing syakri yu pat ba kadai ka jingkit bok jongai ba edi ba mairu la do pat ba ibit idon ka hok ban syakri te ngakit ngai ka jingkit bok kit la andriu snem ngilamat mo la andriu tiligi snem tengangit ba hakani ka election MDC ka mamanta ki pat ba ka umsning constituency kin pai khmat lem sya ki khun samla ki banakani ka dong bakathan kumanga ong mani ngan ban beng kumju ngiru ngila ban yakit ya ba lem ya kani ka dong ka than ba ik ka jongi